Wat hakapor mensengi mensyai babun ki beriu ki bayat bayang hakanong ba shilong. Amdan ciupat ke jing shingan hakanong ba shilong nginya keren deka bangila mat. Kiriu sniu ki layat sahu kat bagi mon. Wat ban lute persyak me ki beriu. Sengap ye kene ke video nganya tu ye pi ye ke ka baja yang ka kat praterik hakanong ba shilong. Kenang bakan long ru ke jing hikai lem ye pi ba pin lait na kum kine ki riu sniu ki beshim kabu. Teng kimut wat ban penyap no ia ka mensim bokor do jonga jong pi kini ki kai sahu pa kanong ba shilong wat hakapor babun briu kim salia namar ka ka baja yang ka kat pratering mentau benai dang hakane ka sengi basau balatem kat bang adang wan namal ki poin ban lecho bo so sun da ka kali marwe ngadan te andala poi hasibel ngayat bet na po kasurok ka bahajan susotham adutriam ka bayat na dien kabayat leng ba kiting road bat mi para khandai la kat bangan ang yat nang to puai shakiting road bat hang ta kala sakut blok bat hagata ka jing sakut blok kalat kindiat kumta hagata ka jing sakut blok klem poi perkhat ki dan laingut ki brio ki bala rung hakali bat ngam syam la itu yaki bat ngalalingo ki kine bat kini ki brio ki rung kumba itu Bat hakata ka kali kebangan nya aru kedega private kam syamdei setia ka lokar kata ngabu ke jinglingo kumno haga private kinut bandrung bat ka jingyo arung kini kibrio hapo kali kedeh ka por basakut blak namar banga hap ban penlip ye ka engine jong ka kali bat ka kali kebangan nya apat tang syu penlip ye ka engine namar baga dai ka kali ka badan ye ustentral looking kalong automatic tang syu penlip syabi kala unlock ye ka jingkhang tang syuan chabi pat kala lock hi ke jingkhang na kata ka daw ngam simpoi perkhat hakapor banga penlip chabi ke jingkhang ru ka unlock pat dai hakata ka por badang yeng sakut block ki briu ki yo lat bat ki rung pat klem dabu jingmut sniu hakata ka por bagi rung ngaru ubriu namar ngamut trayu ki dan kam pat dai hakapor ar bejen op hai sngi ngam da don jingting namar bagi bayat bayeng ki pun bat ka dai ru ka por men sngi anda kila rung pat hakali ka baja kila rung hakali nga keren ya ki pidai ke bakumno se namar ngam itu ya pi ki ong yang menya akali kumno haba mela yu kat ya ubri ru memyo i ngala lengo bat ngala kali hangno ngayu bat yano pat ngayu utang ubasyong hakmat ula ong yang ula ut pang na kisla kejat hana bangayu mangada kali mudur nga perkat hangta kumno habang ayu tang uwe mauria baren namal kakali baren kadai kakali alto kelas ngutu yuk kat ka kejat angam ngutu hang ta ngalay bunya namar bangam simla yu shisha yano ru kat bamaki pat ki ong baik bangalayu kumta ki ong yang para kasi to yeng hasaj nginya keren na kabas ngutu kumta ngaru hagata ka jing shisha ngakwa hi bane keren ya kabas shisha ngayeng hasaj namar ngaru ngakwa ban penshisha habang aklem yu yano bat hang ta kila ong yang chulong badai para kasi ada medai lele udah haringin penja kerteng sendan bat ki ong ru medai ban siwi ka bai dawai ndreng lapen triang bangan om siu namar bangam syamlayu setia umta ki shwan thok bat ngo ong ki lada dai bangayu shisha yang in yalai cheki pulen bat hasibel ban pha chek hadukat no kala mong lene kala mansau hakata ka por banga pelaj ye kata ki kentin ki ong yang akumno at bangi dang keren jam ikren khor pen banda kum tapat hakata ka por ki sedang ban sei sedaki tiar katiar hakata ka por ki sei dekatari rengkat kitin si ki berngam na kita ki laingut ki berung ki sei tari tang arngot bat uta uba ut pang bat uwe besyong hadin jonga na ka phang kamon kini ki briu ki deki khasi kim syamdai setia ki wei pat ki jai benriu ane kino ki briu na ki debe ki para khasi te namar bangam dei ubriu uba em hakawat kasti ngatang shiyo i ya gane ketiar hakum kene ga jingja ngalajur bhaga jing shifting bangala shifting haduk bangala kut lut ki buat kumno bangan le ngala syupan ma ladang abakla ngong to ong kat no kata ka bai dawai ka bapikwa bat nagaliang jongki ki ong ai sanspa te kumta khnang ban laj kloi no nagata ga jingja namar bangaru ngala ting yo bagi pen mensau ne le ai ga jing em bagi don daga tiar ban yale adu laingot ru ngam la syu ngala sei kloi kata ka pisa bat ngadon pisa tang ar haja tengka bat ngashim ka we ni ki kot sanspa bat ngala ai henry hagata ka por ki kini no naga kti bat kim asyu yang ki ong kat to la biang
tengok ongi ki ailem yang atang sanspa bangan yok bai bam rumah kim sngap Henry kimi no na kali tang ba ki klem pai din shu tang bangai itu begini ki kena kasi ki dei ki kena ki badi drugs ka karta jong ki ru dai shu ki badang kena Henry lakum no ka life husan life terus nem giladan Henry don bok ha kata ka por nga syukan mau no ban on flight mode ya ka mobile na mal kanang bakan sawashu yo don manora mano bapuan ha kata ka por kin sakni wat ya ka mobile Henry ya ka mobile nga buri no akrum set bat anda ngala on ni ka mobile shibun ki miss call na mal bangamot ban lai chamau pat badon ki kam haying asam bat hadin kata shi kenta bangala lai na kata nga perkhatsa ta ka bangamot dur chesh minne danga syumi no nakali ban sai no shabi bat hala brio bakine ki brio ki wan ban le kum tangam ta kala biang tangba ka jingmut jeng perkhat namar bakala shifting bayu i kita kitiar hakita ki arngot kala kot lot dan shu ka jingmut aga kli Henry ka basa kalong tang bakine ki brio hab ban chupan ma ban lai na ki jing em bat ka wei ka banga klem yu shisha pat ngakwa ken banyasai na kata ka daw ka shem jing e yang akum no ngan shu ai e yaki de parlok yula se don na preng jeng pi ki bala mat kum kene ki jingja don pat na preng jeng pi ki bompat ya kendu hagum kini ki jingja kham ta ma kanong ba shilong menta kimne ki briu ki la kai sahu ngiyo i teng don ki pulit bayu i ya kine bay di drugs kim ong ai rengan ong i pi to dah husiar akapor boblok ka kali to dai kan ma ban lok no ya ka kali namar wala ka dai ka kali ka badon central locking road rekan ma ban lok pan hantam lele ki private ki badon hakapor bangnya alane don marway mar kini ki briu kin pej bhai ki kali private ki badon marway lane tang driver unongnya namar babun ki private ki lek ki wan marway henrengan ong i pi habanga khana ye kane wat ki nongnya taksi ki nongnya Torres kilamat bat don na pedeng jongki ki bala yo pat banyan nia lane don pat na pedeng jongki ki ba yo ban pen mensau kala yaki re don pat na pedeng jongki ki ba sha pen mensau don ru ki ba sha pen yap ina kata kata le se sabun ke jing tam met yap haki lom ki wa haki klau ki betam na markum ka ne beleng ke jing jang alamat de parlo e ka banga kwa ban ong tungin da yuhusiar pha ka por ba blok da kumni kumtai ni de ban lok ba ye ka kali hanong ba shilong wa ka por ba bun briu ero namal kini ki briu kin le kumba itu e shwa ba kin rung ki plihi ye kali klam keren usiar na ka bayat marwai ki jaga kenja hanong ba shilong kine ki thlen kin om salia wat ban penyam bat namar ba ki bor ka an tu ki tulat bat senjor ngan nut ban keren ye kata ka don kampat bangin husiar dalade ka e ka bangin don kam kalong ban pikir dalade ban light na sengusi namar ban yakput keliang ru kampha Henry ban shusha le kumtaru kamlong ka babhala ne ka basnudei kumta husiar lada japat ka por don ki por balamat aka kim khai ngim ban se wat ban yele persha yaki kata kalong ka jing sneng ka jing pintu nang bama phi ki bampat mat long nin light lang ken na ka ne ka apot jong kini ki riushim kabu walang idei para kasiru andai ngi yo i bakim don jing map ai kane kalong tanga jing a jing hikai lam ye phi nang bangin light na kane blai shibon